jingkemen ni pediang sengo bahaya pi barok ki para hep kena kumjuru ya pi ki para benget hapok ke balang gejongi mat kumjuru na ki weipat ki balang ki bala banya soalang bat ngi hakani ke jinya seng hapok ke jing penya jeng ke jeseng kena balang Presbyterian Mauro ling ba ke YouTube channel jong ke balang Presbyterian Mauro di shwab nginya ya chaprang ke ni ke jing Shakri nginya pendam lang ha ublei ha ki jing duai Kukupa jingi bahab neng, kumni pat try ngi wan hajan jong mi, ngi aingu mi try bi it, bami pelak pat ingi kum ke jeseng kena, bingi yo ban wan kio ke yang bakentang ke jong mi ban penlong ya keni ke jingi seng. A try bi it kum bami memju ino ingi haki por baro, ngi nget ru bami nom ino ingi, hakani ke step bakum ju ki por ki badang sa, jongi hakani ke sela kendo, ngi duai ke jing don ringkat ke jong mi try, bakani ke jing Shakri ke jongi hakani ke step, bat ngi duai yu mensiam baku jong mi bunyo ban ki lai luat hapo jingi iwe pi iwe kat bangi dangya senglang halaki jong ki yeng ki sem lingba kani ke jing Shakri ke jongi lingba kani ke YouTube channel ken try be it ni duai pa ya rap ingi iwe pi iwe bingi la ken try be it ban mani ya mi haka min sim bat ke jing shisha komba mi ken try me yit ya ki donut ki jongi ken pa be it ya rap na mar kata ingi iwe pi iwe pa bangin la ken try be it ban le ka mon ka bakut ke jong mi ba kumju ru ni duai ke jing don ringkat ke jong mi ya kan ni ke jing Shakri ke jong ni ling ba ki benta ki ba pher ki bangin sependep pen kentang ya ki ken a try kan rat but tu ai be ken ba pediang hona khamat ke khet ke jing isen ai ke jong mi ni IT ru ken try ka por badang sa baro hakikti blake badan bor ke jong mi but kumju ru kan ni ke sngi hi baro ka we ba ke jing em ke jong ni ba man la ke sngi na bai ki ne barong ipan ha ka kerta Jesus Christ blau nong pen em jongi minta du hala ka taru amen Inya beteng ya kini ke jing Shakri ke jongi ya kini ke por de ke bang nyeso lang ya ke jing ruai ke bah nrius pa saw ke ba khot yang i baro bang inya ro yo try but on the ladep kini ke jing ruai ngas ngob haban khot ya i Sarah Vanessa ling score ban puli na gaktin ke jong ublei but hadian ke tai Mr. Meban Ricky wa alang iban sabo ha ke jing duai ke jing ruai ke bah nrius pa saw Yaro, piki kena baro yujisu ubai. Yaro, piki kena baro yujisu ubai. Tunggu, piki kena baro Tunggu, piki kena baro yujisu ubai. Doit, piki kena baro yujisu ubai. Doit, piki kena baro yujisu ubai. Buram, piki kena baro yujisu ubai. Buram, piki kena baro yujisu ubai. Ngan pulie naka kitab ke jing penpau lenang ke bahnyau dekat ke bakan ria bat kat nyau. Kin dengan syuk lem nies liang syuk lem ne kasngi kan yo syuk haki. Lem ne kanu ke jing syet. Naba uta ukun lang berat ubah hapedeng kata kaket un syara yaki bat un yalam lenti yaki syaki pukri ke jing em bat ublei un yak no yaki jing jau umat baro naki khmat jongki. Tungin ya duai. Kajingo baka buram ni ayam me au blei buk pa jingi bab neng. Kajing bas bun kajing me atrai. Ya ka me ya trai sum la pla trai su yangi. Kum kajia seng kena balang Presbyterian Moro ibang nyo banya seng hakum kani ka por atrai. Walang imyo atrai banya seng lam kiwe ki para po ka balang atrai.
ngi scam atrai ling bagi ni ki kor ki bor ki juk mentat pa su ngi laban pen i lim baka YouTube channel atrai tu ai atrai yang ngi piwe atrai bagi na atrai su ban seng ala jong ki yeng ki sem ki jongi hi atrai su ngi scam atrai su pam kanum long ne no ai atrai su iki ai atrai su ki pam me atrai su la ai atrai su ngi tu dolem don kat atrai su ban ngi bagi na atrai su ban pen ya kan ni atrai su ka jeseng tu ai bor ma me atrai ba dalong kamon ka jong me men pendu pendam no atrai su ni khanyang jing pang atrai su balawan tlep ani ka pathe atrai su ye ba mi i atrai su ni pa nya me atrai su ni ngo i dam atrai su ni ya mi pang atrai su ye ba me min yarap atrai su yang i piwe atrai su min yo atrai su kata ka men siam atrai su ba shit ham atrai su mina atrai su ban syakri pat ya me ka yeng ka jong me hi atrai su to dalam don ringkat atrai bagi dong kren ni pasal sama ni ka por atrai bagi ai atrai pami nak ketien ka suntur ka jong i atrai kan long kata ka balap khu atrai su nak ka jing snake ka jong me hi atrai su man pendap penbiang atrai su yang i pi we kan ka por atrai su tu dan mame bagi jing syakri jong i berang sa ni ka por ini baru angapan keteng trai bonong penim jong i jis ka semam cukur amen ngi so kemen shibun bagi don ki dekhot jang ka jeseng khna ha kan ni ka por ki ban sa ai ka special number nga sngoba ban khot yaki shakman but on the ladap kan ni ka special number ni dap da ka jin songo ka bakraw yo ublay bangin sa yo sngo ya ka khubor na ka tien ka jong ublay ho la bun ta yo men ta ngim yo shu ban wan ha ka yim bakentang ka jong u ban ya seng lang kum ka jeseng khna en reina ko we ka por sha ka we pat ni ai ngu yo ublay bangi yo ya ki khubor la ni ki jing besak tien blay na ki chakri ki bakodor ki jong utrai na kapor sha kapor but hakani ka step ka bamentaru ni so comment shibun ba ngi don pedeng jongi ya i Mrs. Hayborn Midhar i balong i dekhot jong ka balang Presbyterian Moro but kumjuru i wei na kinong ket kam jong ka jitseng khna i ban sa ay ka khubor ha pedeng jongi hakani ka step nga sngoba ban khot yaki nie ki parlok ki jongi bakin shim ki binta ki jongki ka wei hadin ka wei pat Chỉ xếp tình yêu anh rong ha po dono Ban ngas ngong jing mud ki pilot shutting down Happening jing eka ba ngaya shen Ngam tep shanong ngan pai Hang ta ngas ngong to kak ti jong me Kak ta yang a try Ki bor ba man ki tab ang a try Kayo nga snow kam scam to but nga wala nga papat nga lasad la don't know chong mi ka snow ha habang adam hakjat chong mi try chung em shaming nga ay habang awat yami I'm done jing steal balapan chong habang apai shami ching e chong me may I benda me watching color min ya na ringkat still my can jump and raking on yok ta nga abdeng kini baro me yad ringkat banga ki kama jonga ki bed dang shami Naging dumitap yang aras nam chong mi Hapdeng lilibat ki eryong ba Slap but sure but berthat Zim ka jab da jing super high Ngasyan ya ami ko try Habang awat yami dan jing steel balabang chong habang apai shami jing it shami may I benda me watching color and I don't ringkat just near my kinja and raking on yok ta nga
Habang kinibaro miyang ringkad banga. Habang kinibaro miyang ringkad banga. Kestep kebekemen ya pibaro kibadon halaki jong ki ying. Nga ai kubleiru ya pi ki hep beret baro kibadon halaki jong ki ying. Haka kerteng kabathiang tam kajong try bat unong penem jungi u Jesu Kris ubalong ru uparalok uba ujongi ki kena. Hep ba na du menne basdang ke jing seng ngila yo lat ban ye shim benta haki jing wai lang ngila yo snow ya ke jing puli na ke tin ke jong ublei ngila yo ya ke jing duai bang ngila yo snow ru ya ke tu ke jing ruai kerpang na ki paralok ki jongi baro kitu kilalong ke jing kerku ya ke jing em ke jongi henrai haka ni kapor ke pementapan ngila poi syakawai ke benta bat kata kalong bangin yo snow ya ka kubor lani ya ka jinghikai na ka ketien ka jong ublay namar ka ni ka ketien ka jong ublay ken kalong ka jingbam ka ban pensan ya ka jinglong jingem ka jongi ka baman la ka sngi namar bangi day ki kena ngidon kam shibun ki jinghikai ha ka jingem ka jongi ha ki banta ki ba pher tekat no tam lei habangi dei ki khon khana kristan ngidon kam ya ka jinghikai na ka ketien ka jong ublei namar kan ni kan pensain dur ya ka long breu ya ka man breu ka jongi na do bangidang khana ha do bangindalasan ngidalarang ba la shai la shisngi te hashwa bangin ya chekman ngin ye pendem hagi jing duai ngin duai bat ngin panbor na ublei ba ublei un ai hangi ya ka bor ka jing sngow tho ka bor ka jing shampang ya ka ktin ka jong u khnang bangila ban pentrai kam ya ka ha ka jing em ka jongi ka baman la ka sngi tongin ya duai ko khpa jongi ubah beneng kum ki khon hep khana ki beret ki jong mi sa shisen pat try ngi wan ya ka ban ai ngo ya mi namar ba mela don lem don rengkat bat ngi mela lam ya ka jing em ka jongi bat mela ple ya ka lat ya ngi bangin yo ban ya senglang ya ka kerteng ka ba em ka jong mi jisu be it ha ka ni ka por ngi don ya ka benta ban sngam bat ban sha skor ya ka jing hikai na ka ktin ka jong mi me yu i ngi jisu bangi long tang ki khana ki baren ki bomdon ka jing sngow tho ki bomdon ka jing shampang ngi duai bat ngi panbor na me ba men ai hangi ya kata ka jing sngow tho ka jing shampang baki ai ke baro ki bangin yo sngow kenda yo ban rong ha ki jing mot ki jing perkhat ki jongi bangi la ban puson ya ka ha ki do not ki jongi bat bangi la ru ban pentrai kam ya ka ha ka jing em ka jongi ka ba man la ka sngi Troy dan rengkat bagi jeng syakri ke benangsa ke jongi hakikti ki jong mengi ai te yeladi snow bat pedang ki jeng duai ki jongi nabai kini baro ngipan hak kerteng uji su ngi duai amen Hebbe iet menne syakman ngilapan ken mau ngi ong ba uji su udai uparalong ujongi tenrai uji su dadai tang uparalong ujongi udairu unong hikai ujongi kani kaktian ka jong ublei kaya thu yangi syapang uji su ba udai unong hikai ujongi tingila ban modur lane ban perkhan uji su uhikai yano bat yaka ka ba uhikai kaktian ka jong ublei kaya thu yangi bamban ba uji su udang don hasla jong kane ka perthei ulalong shisha unong hikai ubastan ti uhikai yanopan ujisu uhikai ya ki breu ki badan ha kitu ki por bat uhikai ru yangi balai uhikai pan uhikai namar ba ukwa yang ki breu bakin em ya ka jing em ka babha ka jing em ka ban pensngong bha ya ka mon ka jong ublei ti hakan ni kapor ngin ya pet bat ngin pan kan maru ya ka wei ka jing hikai ka bau jisu uhikai
ya ki sanran ya ki breu ha ki tu ki por bat hikai ru yang ki khon hep khna ki baret ha ki ni ki sngi ki bamenta bat kanong rim jong kata ka jing hikai ka bau Jesu hikai yang ni kadai na ka gospel ka jong ulokas ka lenong ka bakhat wei ka dekhot ka bakhandai sngap ha ngan puli ki kitien ki ong kum ni ngaru ngong happy topan te on sa ai happy to wat pien sa shemru to tir te on sa pli ya phi ha kani ka dukhon hani ka benta ngiu i kini ki lai tali ki kentien ki bangi ngau tho ba mangiru ka wei ka kentien ka long pan ka wei ka kentien ka long wan bat ka wei ka kentien ka long tien haba ong pan ngis ngau thu ndai habangi don kam kano ka jing don kam hayeng hasem haga jing dai ka jongi haga jing im jongi kum ki khana ngi sait pan ngin pan no ngi pan na imei na ipa nang ta haba ong wan lada jia baka ja kano ka tiar ka bangi it ka bangi ngim kwa bakan ja nangi ngi wat bet ya ka hadu bangin dayo bat nang taka kentien tiet ngis ngau thu bala ngi don sabar na ka yeng habang ikwa banrung hapo ngi tiet ya ka jingkhang bat ki badon hapo ki yo ngau bat ki ple ya ka taka jingkhang bat ngi yo banrung sapo ti ngi ki hep ki beren ru haga jing em ka jongi ka baman laga sngi ngi em rangkat bat imei bat ipa bat ki men ki jongi lada ngi don kam kanu ka jing don kam ngi pan dei bat habang ngi pan imei ipa ki juya le ban ai kita ki jing don kam ki jongi mdei tam ki ai ru em mdei tang ya ka bangi pan ki ai wat ya ka bangi klempan ru habaki yo i baka dei ka badon kam na ka benta ka jongi tingi dei ki badon bok shisha na mar bangi yo e ki kime ki pa ki bala ngila ban ong baki dei ki ba bes rei mdei tang bagi bes ki mei ipa jongi em ki dei ru ki bastan na mar balai teng habangi pan ya kanu imei bat ipa ki da snap ki da perkhat ma ka bet ne em bangin ai tila da ki i bakam te ya ka jing em jongi kam long kim ju a hiru bat kata kan hirap yangi tingi dai ban hun ya ka ei ka ba imei bat ipa ki penbiang na ka benta jongi ten rei la dangi phai pat cha ka ni ka jing hikai ka bau Jesu hikai em ngin perkhat ken kai ka ka jing pan ka bangin pan na ublei nei kaktin ka jong ublei kaya thu yang ikum ni ba mende syakmat ngaloong ba Jesu uhikai anu nang tabalei ba uhikai nei Jesu uhikai ya kisenran dan ki breu ha kitu kipor te kan ni ka bentaru ka kaya thu yang i ba Jesu uhikai tingin pe balei ba Jesu ong kumte kaktin ka jong ublei kaya thu yang i ba kaladon ka wai ka por ba Jesu duai kat bau dang duai bat lagi jong ki senran ki jong nah balakut kata gajing duai lanin dah balak wai kata gajing duai wai na ki senran jong Jesu ula ong ya ong ko try tu hikai yang iban duai mo Jesu ru ndah boleh ngau kata gajing keli ula hikai na mar de Jesu ngong ipiu de parlong ujongi ude nong hikai ubestat tena kata kada ukwa ban hikai te ulah hikai ya kisenran jong kumno banduai bat ulah hikai ru ya katu gajing ruai ka ba mangi barok ngi pendon kam ngianang barok gajing ruai ka boong kuk pa jongi uba habneng long bakhut ka kerteng ka jong me wan ka hima ka jong me long ka mon jong me ha ka kendo kumba habneng tu ai hangi ya ka jingbam jongi ka bahala ka sngi tu map ru ya ki rengkang jongi kumbangi ru ngi map ya ki bale sniu yangi tu wat yalam yangi sya ka jing penshoy ru rei sumar yangi na ka basniu na bajong me long ka hima ka bor bat ka burom ru halakarta amen kata kadai ka jing hikai ka bau Jesu uhikai ya kisenran te ngin pet mahangin perkhat maha balai pau Jesu uong ya kitu kentin ngaharu ngong hapi tu pan te on sa ai hapi tu wat pen sa shem tu tit te on sa pli hapi ngin persyang ban perkhat balai Jesu uong kumta mo te
Loong banda bala dep hikai jisui kata gajing duai upet igi senran lek si ngasumut dur mengatar gini gi senran lek si yok kimpat lap asang thu ne kumno banduai te loong ba ujisu ulah hikai yaki dah ka bau ya thu ya ka wei gajing ya thu kana ba kata gajing ya thu kana kan longkum kanuksa bakin lap ban sang thu kham ha shu shu ya kata gajing hikai ti kata gajing ya thu kana ka ba ujisu ya thu kan longkum ni ba kata gajing itu kana em kadai syapang uwei uparlok ubapan jing bam na kabenta uwei uparlok pan klem don jing sngo le ran lani klem da sngo don kanu gajing wen sai si sien ngan ong biang gajing itu kana kadai syapang uwei uparlok ubapan jing bam na kabenta jong uwei pat uparlok klem jing sngo le ran te bangin kham sngo thu mangiru ki hep ki beren ngin ye thu e kata jing ye thu khana lang ne ngin penwan e kata jing ye thu khana kumni ngin sumut dur baki don lai ngot ki breu ki bedai si parlok mo kita ki breu ngin bu de kerteng khana bangin kan mau iwei ibala kham san i parlok tharai in kerteng ngin ong ye i Mrs Nelson lani ikong Nelson ngin ong mangi da khasi nang ta iwei pede i ngin bu kerteng i Susan nang ta iwei pede ngin bu no da i parlok shenrang bat ita i kerteng i Tom mo to kini lai ngot kidai si parlok ti ni itom namar ba idai i parlok shenrang i imdadai i kena i basmat pan shet pan tiu ban lum ban lang ke ying gesem ti loong ba i kamlong jaitu kandian ngin sumut dur mangi kenya kata gajing itu kana tenang ta pada loong ba hakawai ka sngi ini itom ile ile kai bet ba ro si sngi bandala dai kapur jan met ban wan seying la lap sakatangan ban balak kwa ban bam jing bam no tendala le seying setja ngong ye pila mit dekan mau bamu la kre dum kum tu tenang ta pade la dai kapur ban bam jing bam dapet ke jing bam haying umdon jai e ru em namar ba la mit ke le kai te klem set jai e ru em tenang kata kadau ti iperkhat hamen siem ini itom kan iperkhat iong ba kat bangan da set ja manga kat bakan da i ka ja lanu ngan yo ja ti lakan mau kata kapur iperkhat ikan iongan ne amno kan ikan mau no ya i parlok jung i bakarteng i Susan ini Susan tharai inde ikana ibakam sebon ibakam jamnut iongan dei panjing bam no na ying jong i Susan ti imi na ying bat iwan si ying jong i Susan iwan tiet jing khang namar la mi ti la khang ga jing khang nah bala tiet e ga jing khang i Susan ila kan liken manu bawan kat tapor la mi itom iong Susan mangati itom ngamut banwan si ying jong pi please kandian i Susan i pli ga jing khang banda ha ba pli ga jing khang iong balai yung em namar ba ngamut ban bam ja em mdon ja haying tengah tengan palat tepi long ba pen ai ja no ma phi yanga ti Susan ile kum no i ong song song mo namar bi dei khnai basbon iba kham jem no i ong song tom song ile saying set ja su ja rangkhat baderu ba isu haying jong Susan mdon jing ba mi e shu ipet uruti rum don shu ipet ki biscuit rum don shu ai rum don shu ti Susan ru iperkhat yongan le kum no nga isen ai bahati ye itom balada imyo jing bam ila ban telot lani ila ban yo pang ti ile kum no ikan mau no ya iwe iparlok jong iken itu iba menen na sakmat ngoong bangin bu kerteng da Mrs Nelson lani ikong Nelson ti Susan ile no saying jong ita ikong Nelson dakan mau mo namar menengok pila jan mit ti ha kata kapon le ti la nang khamit shu le si la khanai baji e man mit ti Susan iwan saying jong ikong Nelson itiet jingkhang itiet tok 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 ikong Nelson na ying pade iyo sngo na may la kre thia ite ikong Nelson la mit ti ila kre thia na bay la yo sngo ke jing batiet jingkhang ikeli yong manu ta bawan la kata baji manu ita bawan ti ding la kata baji la des kapor ban thia ru ti itai Susan na bar iong kong mangati Susan ngamut banwan napi ngamut banwan syapi bangadon kam ti ong balai bidan kam ayu iong em namar itom em iwan haying jungi iwan wat jingbam tengah ngamdon jingbam shu tena kata daw ngakwa banwan pan jingbam napi itai kong Nelson pede namar ba ila ngau salia ban kiru bala mit ti la thia hajing thia la thai em ban ki iong ya dep shu tu
Wak sem lak kata baji nang wan pan jatin ye yo ja shu nei da don makanar bam tre aishu ila perkhat aman sim nei tenang ta pada yong khi le nyo yong u ngatangam tre plia jing khang hadin ita isusan pitharai in le nyo em le yeng ba hang ta itiet sitiet ye kata ka jing khang itiet sitiet ita ikong nelson pada yong habang ano ong bangam ai ru ngam tre ban khiru pidep shu yeng sa hang tu ita isusan haga jaka ba in snow rem la ni in snow dom in pet no em pet iyeng ba hang ta bat itit sitiet ye kata jing khang bat haga ba khadu ita ikong nelson la ong ba ila yeng ila khin ang ta na bathia la ong ba ila ple ye ka jing khang bat ila khot ye isusan ba ila ai ye kata jing bam bat isusan ila ra ye kata jing bam ban lai ai ya itu iparlok jong itom te haka ni ka jing itu kana em hebren ngiu I ba itu iparlong ilek pan jing bam na yeng jong iparlong klem jing sngo le ran klem jing sngo salia pan sipan hadu bandayo te ngiu I ba uji suru ong yang ngi ong ngaru ngong hapi to pan ti on sa aya pi to wat te pinsa shemru to ti on sa pli ya pi hang te habas dangdu jong ketika lain ka bas dangdu jong ketika khot ko ong ngaru ngong hapi ngila ban mudur mo lani ngila song tu hiru ba mano ba ong kita ki kentin udai jisu ong nga kamut ka thau yu jisu phi ka thau ya ki sanran ki jong jisu ka thau ya ki breu ki badan ha ki tu ki por bat ka thau ru yangi ki hep ki baret baro ki bas ngap bat ki basha skor bat baro ki hep kana jungi ki bamane ya ujis ki bayar long perlok bat ujisu te kanehi ka jing hikai ka bau jisu uhikai yangi ka penslur yangi menta ba ngila pan kanu ka jing pan na ublei na marbala dangi pan siai pan klempep ublei unsa ai ya kata ka bangi kwa te ngila ban mudur ngin pan kum no ken haba ngimla te bane kendu markhmat ya ublei ngim yu hiru ya ublei markhman ngin pan lengba ki jing duai ki jong iken ngin duai klem da pot bat ngin duai klem da manthai khnang ba habangi dai ngiai duai siai duai ngi pan siai pan klem pep ublei yu I ka do nut bat uji su yu I ka jing thrang ka do nut ka jongi bat hakoi ka sngi ngin yo ya kata ka bangi pan tingi don sibun ki jing pan ngi don sibun ki jing kwa habangi la tip ya kani ka jing ya tu kanan deh, bahkan kalau along kejeng penslor yangi, bang umdan kamban banting lani umdan kamban smole ran ban pan ublei un yangi. Ngidon sibun kejeng kuah, tihan rai tangkum kalam pang lani tangkum kalam kemat nak banta jungi, ngidon katu kat ni teli kimat ki bangin ngin yakan mau lang akan ni kapor, bangin pan ublei. Tikom ki hep ki beren, kabenengkong kabangin pan ublei, kalong ba ublei un hangi ya kejeng nang kejeng start bat kejeng syampang baharo nangi ki hem ngidai ki khana ki balik cha ki school namar balai ngi kwa ya kejeng nang kejeng start ngi kwa ban start khnang ban dala shai la sisngi nang ila he ngila san ngin la ban yeng hala ki jong ki kijan mengila ban sandor ya kejeng em kejongi ten rai ngim la pada ban ong bangin shoes ngau start bet hala marwei baga pin chumut dur ngangala bet ban puli kot ngan pas bet ki exam ki jonga nginom la komta rai ngidan kam ban pan na ublei ya kejing start ba ublei un ayang ya kejing start ngidan kam ru ban pan ya kejing syampang khenang bangila ban ngau thu kanu ka babha kanu ka basniu mo haba ime iong yangi wat ju sait la wat jule ya kane wat jule ya katai tela dangi don ya kejing syampang ngila ban ngau thu nginom le persya ya kata ka ba ime ipa lani ki bahalor ki ong yangi bakatu ka ba phile kam dei ka ba dei ti nginom le persya ikita tingi don kam ban pan ya ublei ya kejing kejing start ba kejing syampang dakakti nong wengi ong knowledge wisdom and understanding kabaar badengin pan na ublei ya kejing kot kejing kia kum ki khun hep khana ki baret lani ka health ka bangi ong da ka nong wei ngi em hagini ki sngi em ba baro nangi
ki heb ki barit ngim yo lat syuk ban lek school balik ngim yo lat ban lek school namar baka don kani ka jingpang baka sorkar kamsya syuk yang ngi ban lek school namar ka ting bayok ngi pang bat bayok ngi yam tena kata kadau kum ki hun heb khana ki barit ki jong ublei ngin duai bat ngin pan no ublei bun ai yang ngi ka jingkwat ka jingkia bo ublei un pen kia ya ka ri ka jongi ublei un pen kia ya ka perthei hi baro ko we khanang bahaka ya la ne ka por ka bo ibet ngin yo lat biang ban lek ki school ki jongi bengin yo ban pendep ya ki jing puli ki jongi bat bengila ban yo ya ka thong ka bangi angnot ha ka jing em ka jongi Kamalai pede ngin pan no ublei bun ai hangi ka jing slur lani kata ka courage ka bangi ong khnang ba kata ka jing syap tieng kanamuan hangi ngidon kam ya ka jing slur tena kata ka daw ngidon kam ban duai ya ublei bun ai hangi ka jing slur bangi nam tieng namar ngidai ki khon kristan ngidai ki parlok ujisu tena kata ka daw ka perthai kanam don dawai ban penjam ka ni ka jingpang hanrai ngi don ka snam ka jong jisu ka snam ka jong jisu kan tap yangi bat ka long ru ka dawai na ka benta ka jing im ka jongi bat ngin yo ya ka jing slur bat sakawai pade ngi kum ki khon heb khana ki beret ngin pan no blei bun ai ngi ka bor bangin job ya ka jing pensoi power to overcome temptation ngim dai ban ko bangin ong bangilapa ni gajing nang gajing start bangilapa ni gajing slur ngin mla usaitan umla syuk ban pensoi yangi usaitan udai basalang ma wat yang bala he kat neru udang pensoi ngahap banduai sinuai bo ublei ai bor bangan job gajing pensoi tikat no tam bangi leki heb ki beren ngidon kam banduai khnang bangin like ni gajing pensoi ki jong usaitan uba ya le ban pensniu dur ya gajing em gajongi Bat na lor kini baro ki bangila kadau syakmat bat kiwei de ki jingkwa ki jongi ka bakham kongsan yangi kalong bangi don kamban pan ya umensim bakhuj ba umensim bakhuj jong ublei un syong dap ha ka jing em ka jongi kumlien na do bangi dang khana balada umensim bakhuj udon ha ka jing em ka jongi un hikai yangi ya ka jing shisha baro ki ba ia dei haga jing im ka jongi ban penkot ia ka nega khubor ngin pule ya ka we ka benta ka bau jisu ula ukular yang i haga tien ka jong u bat kata ka jing kular ka bangila banlap na ga gospel ka jong u yones ka lanong ka bakhat sau ka dokhat ka ba arpun riu ki tien ki ba ong kumni sngamo Henry uta unong pentingan umensim bokhuj ya uba uta ukpa unpa ha kakerteng jonga uta ken unhikai yapi yaki e baro bat un penken mau yapi yaki e baro ki bangala ong yapi To ublay unkar ku ya kaniga kubor baleng ba jong ka nginang la ban san ban im bat bangila ru ban long ka jing syai bat ka sakhi jong Jesus Christ ha kaniga perthei ka bangi im ublay naga benta ka burom ka jong u amen tongin ya duai Ngi ay ngo pat yami ken pa biit hakaniga por naga benta kaniga kubor ka ba mela ay hangi ka balong ka jing hikai ka ba mapenken mau yangi bat mapen shlor yangi ken try jisu biit bangim don kam banting bangim don kam ban le ran ha bangi don kam kanu ka jing don kam ha ka jing im ka jongi melong ublay ubak loy ban snow yangi ka badon kam yangi ka long bangin yai wan siai wan bat ngin yai kerpat siai kerpat bangin yai pan siai pan hami ba men yo i yaki donot ki jongi bat men jubab yaki ki jingkwa ba ki jing trang ka don ka jing em ka jongi kerkhu atrai yaki e baro ki bangila pendem khnang bakin long ka jing kerkhu ya ka jing em ka jongi bat na ba kani ka khubor hiru kanang la ban pensan ya ka jing long jing em ka bakin jaman sim ka jongi to nang ya ya lamengi kum ki khon hep khna ki berit banginang la ban san na ka jing et ka jong me na do bangidang khna bangila ban long ka jing shai bat bangila ban long ka sakhi ka jong me ha ka perthei ka bakken riang ba perthei ka ba mutlop dan lem ron kat ba kisngi ka jing em ka jongi na bai kini baro ngi pan ka kerteng jisu ngi duai amen Hep kena pilai senga baca skor bah em ya tu jingkren ka ba pilai senga mentan na ikong nganget kalalong ka jingkerku yang ngilang baro om tanya pi ki hep kena henda yang ngiru ki belasan belakam he
Kebadon kejing hikai keba krau bah hakatu kejing kren. Keba hikai yang idei hakani ke step ba nalor kijing kwa ki babun ki bangila ban panu jisu ki donru kijing pan ki ba kam don kam bat kam kamat ki bangidei ban pan bat nang nungin pan nau jisu. Ni ai kublay na markata ye ikong hebon midhar iblawan ra ikatuka kubor ka kodor bah kan ni step tu blay nang kerku ye pikong ba nang pendan kam ye pi ling ki sap ki pong ki ba pi don ba kumju nang airu ye pi ka met ka bakot ka bakhya ba un pendan kam ru ba pinong ke jingker ku na ka benta ki weipat ki mensim ki ba kodor ngapin pauru ke jing kublay kan ni step ya baro kinong ye shim benta kan ni ke jing seng na du iba police dang kumjuri ibala duai kumjuri ke special number ling bagi tu ki para kena kebala long shisha ke kubor keba ai mensi mingi iwe piwe na lor ki niru nga ai kublay ye organist hakani ke step kumjuru i nong yalam jing ruai but ya i teman besan iban sa airu ye ke jing kerku penwai hakani ke jing seng na lor ki niru ngapen pauru ke jing kublay ya ki nong yalam jong kebalang ringkat ba i pastor ki ba ai but ai boring i ke jeseng kena ban pelong ye ke jing syakri ke jongi ke job ke berhem kumjuru ya baro ki nong yarap ki ba penbit penbiang na dong shadong ban penlong ye ki program ki jongi ki ba biang bat hala ki jong ki benta pila penlong ye ke ni ke jing seng ke ba kentang bat ke ba shongkia bat nginget ru ba bleu un pediang ye ke ni ke jing seng ke jongi ha ke ni ke step Gila poi ke benta ke bangin penwai no igini ke jing syakri ke jongi nginya soalang da ke jing ruai ke bah henriu spa henriu ke bakot yang ki hab kena bangin tingshan kum ki klur hakani ke perthai ke bangi im but on the ladap ban ruai ke ni ke jing ruai ngasngo bha ban khot i temen besan i jongi i temen besan Dr. Ulamari ba in sakurku but blood ingi de ke jing kurku penwai hakani ke jing seng Long ki ken na bare kum ki glori ten shan hap den jing dom jong ka me kwek kwek ni yai ten shan kum ki glori hap neng man laki por iyai den shan jing suk jing man kule krep krep kumba ki klur kat pasyat bian ki pe biru genang yai den shan kat syabangi nang le Den shan kum ki gloret hap neng man laki pong iyai den shan jing suk jing man kuleng kum ki gloret hasun neng langit dwai ni lepa Bora borngin yai den shan Shading sniu men ompa Den shan Kum ki gloret hap neng Man laki pori yai den shan Jing suk jing man keleng Gloret asun neng langit dwai ni leka bora borngen yai ten shan shading sniu men ompa ten shan kum ki gloret hap neng man laki poni yai ten shan jing suk jing man kele
Panajam Hosana Ya utrai ngin ya ro Ngilong mau kodor Udres Jengkman kibriu baru Tension Kum ki kloret ablen Man laki pongi ay tension Jeng sok jeng man kelen Kok pa jangi bahabeneng Nyai ngui me ko try nama malung lok jang ki khana Nyai ngui me ko try me alam me ke jeseng khana ko try ngiyo ban shakri me ko man ko por ko try baba Isne ko kanrat ban pryang ke barok la pandap ki jeng shakri ki jeng rwai ro kham tam ka khubor ki yo sngaul lam ka shakri ka ko dor ki ma a try baba isne ko try ki kon hap ki baret ki badon hagi ing ki sem ki jong ki Hoi ki wake pat ki parlok ki parjor ki bala banyo snow ko try ya kene ka khubor lam ka din ka bim jama o try ba bhai sai ban kar khungi da ka bor ka din ki jama badis nei ko try ban ya lam ya ka jeseng khna hane ko try ba bha nginang ya chaprang ko try nginang ya da ka bor ki jalam ka ti ki badon bor jama ngin long ki khna ke be job ko try ya ki jing pan sho yo soitan bat ka pop ngin long ki khna ko try ki bat tips ngi ki ba ko sneng ki me ki pa jongi ki ba ko sneng gen ko try ya kham ta me mo blay blong try kli jong ke je sang khna isai ban priang ko try ke baro ba lamar ka poru ngi dwa ngi dam khma chome nong prembe ngi dwa ngi pa na ka tang ji su nong prembe amen matura aru ja e ka badap yang dap ka try nong prembe just grace ka jingi ba ka bamayan ka ba phla ka jong blay ku pa na bam jokot lem ru sa ba thiang ka jing sai bor ka ba man sim ba khoj oi kini ki jing khu lai ha we blay kin jong sa ba ki khon hap ki barit hang no no ba ki don kin jong sa ba ki we par ki jing sang khana jo ki balang hang no no ki don ba ki bangai sau dong ka parthai ki ba dem ba chakri yo blay man ta sa tar bom jukot ro amen